Hey, break taktik. Break taktik, MLA. Break taktik, MLA. Break taktik, MLA. Break taktik, MLA. Ka jingïakhih ka seng saiñ pyrthei Voice of the People Party, VPP, ha sor Shillong ha ka 19 tarik Kyllalyngkot, halor ka jingkynnoh ba tuklar ka sorkar MDA ïa ka jingtohkit kam bamsap ka Meghalaya Lokayukta, ka la wanrah pynban ïa ka jingpyni bor hapdeng ki pulit bad ki nongïalam ba dkhot ka VPP. La sakhi ba ki pulit kiba pyndep ïa ka kamram ban ïada na ka jingtur ki nongïakhih sha Secretariat, ha ka jingkhang lad ban tur u paidbah sha Secretariat, ki la khynñiat ïa u MLA Mawlai, Bah Brightstarwell Marbaniang, ban tur sha Secretariat, kaba la wanrah ïa ka thma ktien. Kane ka jingïapyni bor ka la neh katto katne por. Kane ka jingïakhih ka VPP ka long ban pynbor ïa ka sorkar jylla ban thungkam biang ïa ki lai ngut ki officer jong ka Meghalaya Lokayukta. He's an MLA. He's an MLA. The MLA, what party? What party, the MLA? The MLA, what party? You see? What party? What party? The MLA. Ym dei ki seng bhalang, ki dei political party. Ki dei ban sngewthuh ïa kata. Yes, then let's go. Ïai beit, ïai beit. Let's go. Ïai beit, ïai beit, ïai beit, ïai beit. Ïai beit, ïai beit. We are requesting him. We are requesting him. We are not using force. We are not using force. We are requesting him. We are requesting him. He is an MLA, elected representative. Hold on, hold on, hold on. Kai Bright, Kai Bright, Kai Bright. Kai Bright. Kai Bright, Kai Bright. Nga la ïeng ne ba hadien ka jingbat jong ki magistrate ïa u MLA jong ka Mawlai bad u Doctor Ricky Syngkon. La ïohi ba ki nongïalam jong ka VPP ki don tang saw ngut san ngut, hynrei ki magistrate kim shym la shah ïa ki ban ïaid bad ki pulit ki la bat da ka bor ïa ki hangne hajan DC office. Katba u MLA jong ka North Shillong pat u la poi hangtei hapoh khmat Secretariat. Shiphang la don ka jingïabat ka jingïaktah kti ïa u MLA jong ka Mawlai. Hangne da ka jingdon noh ki nongïalam jong ka VPP ki la don biang ha kane ka jaka kaba mynta. One more thing. Clarify. What is there? Chief Minister who runs the, everyone is there. What the officials of Let me talk mo. Ngi la ong, lei. Lada ngi kwah ban disrupt ïa kane ka plenary session, we could have organized this program there itself. Mo, eh? If they don't allow also, here also you are not allowing? Eh? Do. Then ngi pynlong hangne. Namar ngi kham thmu ban pynkut ïa katei. Ngi pynlong hangne. Te na pynlong hangne ruh phi ong ba To ngin ym shah, ngi request, ngi lah pynjem, ngi ong ngi to ngin leit sha kata ka jaka ba phi ong outside of that 200 meters. Hynrei ngi ong ai ngin shu ïaid lynti. That's all we request. Tang kata, tang ban shu request. You need NGO and this pressure group. Ïa paidbah. Ngi leh. Ngam ong. Kajuh kajuh. Dapat dapat pesan. Balei lada u, balei lada nongshong shnong peaceful protest. Obviously, we know. I don't need to learn duty from you. I know as an elected representative and as a citizen of the state, I know my duty. Then you don't need to teach me. You don't need to teach me what is my duty. I am exercising my duty. Actually, keep saying today, yeah, why? Yes, sir. That's Leit ba phi sia lai ngut sdang in. Long mata ki pulit kim lah ban control ïa ki emotions ki jong ki. We expect you, Father. But no, but that's what I think. I know. Charged atmosphere, eh? No, no, no. See, we want peacefully. Peacefully. Tapi sha tu mane ngi la leit, ngi la shong, ngi la dep. Ngi kan nang pynstep em, nang pynlut pat ïa ki paidbah. Ka dei, dei. Just let us go through. Ngi kham ong shuh tang ban shong ruh, ong just let us go through. This is what we want the people to see, the injustice that is going on. Jangan, jangan, ngi ong, ngi la consider ïa phi. Ngi la consider, ngi la consider ïa phi. Please consider us. Section 144. Section 144. Don, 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 section 144 ni. Then, then.